haka jingpteng ki samla puli pharmacist ban pensngo chaka sarkar haka baide baki jingi ki haban mat haka arpnai trek we yong arjar persan ka all Meghalaya Pharmacist Association AMPA kalalej bani kendu biang ya ka Dr. Mazil Amprin Lingdo menteri badekmi ya ka koi ka khia ban yakran halor ki katu ka ni ki mat ki bakta ya ki khamtam haka baide bat ka jingkerdu kam kerdu jam habakran sigilap thai kubor usamla Amos Jones imle nong aiktien ka all Meghalaya Pharmacist Association ulong bahaka jingikren bat ka menteri ka association kalayo ban pensngo ik babun kimat khamtam habaide bat ka Meghalaya Pharmacist Council ka jingkerdu kam kerdu jam ka jingpentri kam ik pharmacy kat kum ka IPH standard lor kiwe kimat nalor ka taw loong ban ka liang ka menteri ka loong baka simkhia halor kini kimat kibaka association kala pensngo shaka nagaling kejungi hadin bangila ikundu imam di minister concern hakane ka si pemerintah hadin bangila abla bun teliki banai since nadu barsu arja opsa kibun kimat ki bila bu ki bangi dawa amat ke banengkong ke bangi pensmo hi kate tapi dia bun kini ka Meghalaya Pharmacy Council di kini la nomor sport in session no kabar habidi bat ka jingkerdu kam kedua jam tekan hidup mentai di push ke bah dan balai insultation hakini hiki banai ki bacawan bat ka balai habidi bat ka IPH standard yakni kin hab ya tristam nomila shonglang badu chairman us ke ju Sri Charam Beda dan tabiki inspector habidi begini IPH ilaya keren yi kalong ba kinsa penbait haka sebesul kejungki di isim kya gini bentar pedang di kemalai habadi begini ki drug inspector nomor bun ki kam ki bangi ngila ya senang senang ki media ro kali ba ki bun ki dukan farmasi ki ba trekam ko isala kin trekam ka takar ko begian di halor gini bentar kinsa advertise no hi di push habadi begini bentar di kemalai habadi begini ka kumno ban item jam ban khanang ban encourage ya kata kom kam ki para samla ni dawa ini consumer industry te habidi kene kumulai karena press mana kini kene kadang lebih penting kat bom function kini ki lai teli ki mat wala south habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya